Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Krishan uba rishan nong room ya kau VVP. Watla umyo tiket jalade na kau VVP ban ya kun election MDC hapu Mount Harishan constituency. Tomtang ina sengap kendiat jaka jingatu jong uba rishan. Hakawe ka public meeting jong kau VVP balalong hakasnong tinong ba. Ngade iba rishan nong room nang te na po tiba langtor. Ngade iwe na kibaya pan tiket lang. Hak nang ne na po Mount Harishan constituency. Te nangay papitam scope na bakum bangi nilai rai baro ba ladayo tiket mano ngin ya trailan. Nama ni rung hapo kaparti BPP om ba ni kwa ya kata tiket henre ni rung limba kinogrem bak kimati trekam jong kaseng BPP. Dengan eksem BPP kamtep kamba bak pila yoi ya ke ka ba ka BPP ka don bak pensgo bak pensap ya pi bak ka ka nogrem jong ka BPP. Ka BPP ka de ka parti ka badon ka belaseng ya ka ha ka khakndai ka de unobombat arajar arpowe. Day namar ba ka jingjong ka jingpra ba day namar ba ka sensya ka khada hangne hapo kari bani jomi ka long sisa ka pala luwek ka pala jot namar bala lek silian bala tombor ka kita ki breu di badon hakabor.